support lane kyrchan noh ïa u Bah Ardent Basaiawmoit na ka bynta ka jingïakhih. U ïoh ïa ka bha ka bynta ka ïong i, ki khon khyndew khon khyllut, na bynta ka jaitbru ïong i, u em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Kyrchan ïa u Bah Ardent Basaiawmoit, u man la uwei na u snar u ïakhih na bynta u ïoh ïa ka bha ka ïong phi ka ïong nga. Lym kam te, ym em kam da u lai skur ki khon ki kti ki ïong i. To ne ym to na paidbah? Ka mon u pynlai skur ïa ki khon ki ïong i, lai klas ki, hadien mynta pass ki ka klas ki ïong ki. U ïa shong sngi ki, ki BA, MA, BSc, BCom, Matric pass, 12 pass, baroh ïa shong sngi ki. Hadien shit ka bha ka ïong phi ka ïong nga, ym to u leh ka sorkar MDA kamni, nga na ka liang nga pyndem jur ïa ka. Hadien shit, to pait ki katkam ka population ïong ka jaitbru ka ïong i ka em hapoh ka Meghalaya hi baroh kawei. Ym to ei ki ïa ka bha, ka jong ka bha ïong ki Garo, u ïong i, u ei ki ka jong ka bha. Lada pait ki katkam ka population i ka jaitbru ïong i, to u em i kata ka bha ka bynta u ïoh ïa ki ïa kreh. Nga kynmaw tu ka por nang em hapoh police department, nang kreh hapoh police. Da ïoh ki Garo to ki bun ïa i ki Khasi, Khasi ïoh ki Pnar, lane ki Bhoi, waroh naduh na War. Ba ïoh wa i na liang ïong i Jaiñtia lane kam ong noh skan pynwir byrtuit ïa ki. Khana ïa phi. Te kan ong te ong ïa phi paidbah. Don ïa ïeng lang khut lang ïa phi waroh. U ïa support ïa kine ki jingkyrshan. To re u ïa pait ïa ha ki mobile, ha ki thlu ïung ki ïong phi ki ïong nga. Te u ïa mih shakhmat. U la ïa khih. U tur ïa shaphrang, ïa u poi sha ka thong. Te nga kawei ka sñiaw dei. Hawa jied ïa ki nongmihkhmat, ki mihkhmat ki ïong i. Ha u pait u ïong MLA ka Sawmawkyiaw. Nga to uwei na u snar u nongkyrchan ba ïong u ha khmat ha khmat mih. Tang mynta pait kamni nga sñiaw dei jingkyrmen noh. Nga da pait kine ki MLA, lane ki nongmihkhmat mihkhmat ki ïong i, da shah tap blak tip ïa ki ktien ïong ki. Jan waroh kane, to da tan kdong u Sangma ïa ki, Conrad Sangma. Da tan u ki sha kdong tap blak tip u ïa ki, tang u klam lem ïa ki. Te kat ruh kam te na ka liang ïong nga, kyrpad ïa ki MLA ki ïong i, u da phah shaitai sha assembly, na bynta u ïa sait ki na bynta ka hok ka ïong ka jaitbru ka ïong phi ka ïong nga. Nga na ka liang ïong nga samen le, nga lem swei wat u chong jing le, na bynta ka jaitbru ka ïong i. U ïa sait i, u poi sha ka thong. Ym to war sap ki ïa kane ka roster. U da pynbeit ki katte. To em kam u review ki ka ha jingshit ha man la ki 10 snem ïa ka bha ka bynta ka jaitbru ka ïong phi ka ïong nga. Te kat ruh kam te ki paralok waroh kiwa wan shane sngewbha rah ïa ka khubor. Sngewbha ïa kyrchan. Nga da u lai sha Shillong ine por dep. Khana ïa phi du ar lai baje. Dang pait ïa ka mobile ïong Bah Ardent, ka jingshah thngan ïong Bah Ardent. O tip dam u tang da ïap, te da ïap u Bah Ardent khana ïa phi. Tip kano u jia ka jaitbru ïong i. I u tur shaphrang, lada um snam i lem pher. Na bynta ki khon ki kti ki ïong phi ki ïong nga. Te nga na ka liang nga ne bha nang bun ki u klam. Mem kwah raw i klam. Nga wan ha hini. To ruh wan noh, wan khut ïa phi ki paralok. Mho ïa sñiaw nim, mho sñiaw seng, mho ïa sñiaw ki party. Ki u pher, ki u pher, u wan hini u ïeng ïa ka nongrim, u ïa klam na bynta ki jakpoh ki khon ki kti, ka jaitbru ki ïong phi ki ïong nga, ïoh im slem ka mynstep man kawei, ïoh u ïoh ki ka bha ka bynta ki ïong phi ki ïong nga. Te dei te donhi, khublei shibun, shi hajar nguh, im slem ka jaitbru ki ïong i.